parlok ha kaman kong ngi pan pau ke je songo yo ble trakaran ha ka ba sai sian pan ula pan sham yang ye phi bat kum joru yang ngi pan pa i wei pe wei te ayu shingin ong dala ke jongi khmat ngi sakhi ya kata ke jing sham pap ka jing sham janjar kita ke para kasi ke jongi ha gini si ngimla shubat ngen hari dala ke jongi khmat pat ngi sakhi anda koi ka por shakoi pat kini kiki baro kide na marba ngi ki brio ngi le pop nang ta ka daw ngi mat ni jing tenju ki ba pher ki pher bat yo le si kini ki la ban deiru kita ki singi ki ba khaddo ki ba blei ulabu nam ta jongi ki brio ro ngim la ban tep te ka jingja ka ba ha kani ka miet kala pen kendet le si ye ki pom tep ha ka ba kani ka yeng ka sem ka lai ya kata ka jing chan wai no jong ka perthei ha ka ba